Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Slat tyngeh ka jingpang LSD ïa ki masi shah ktah bun tylli ki shnong. Ka tnat Animal Husbandry and Veterinary jong ka jylla ka la pynthikna ïa ka jingslat ka jingpang lumpy skin disease, LSD jong ki masi ha ka jylla Meghalaya, hadien ba ka National Institute of High Security Animal Disease, NIHSAD, Bhopal, ka la lap lyngba ka jingleh ïa ka test. U Secretary ka sorkar jylla, uba khmih ïa ka tnat AHN Veterinary Department, u la pyntip ba ka NIHSAD ka la phah ïa ka kaiphod bad pynthikna ïa ka jingïuh pang ki masi ïa ka LSD ha ka jylla. Ka sorkar jylla ka la pynbna ba ki shnong kiba ki masi ki ïoh ïa ka jingpang LSD ki kynthup ïa ka shnong Sumer, Mawlyngkhung, Umpyrdong Umden, Umkon Umden, Saiden Nongpoh bad Jyntu Nongpoh, kiba hap hapoh ka Umsning C&RD Block ha Ri Bhoi, lem bad ka shnong Rangtong, kiba hap hapoh ka Mawkyrwat C&RD Block, South West Khasi Hills. Da ka jingthmu ban teh lakam ïa kane ka jingpang, ka sorkar ka la pynbna ruh ïa kitei ki shnong kum ki infected village ne ki shnong kiba ïabit jingpang LSD ki masi.